jisu uyam naka banta ka jonga uyam naka banta ka jongpi uyam naka banta ka jonge kaneka khubor ha kaneka por ya ka bangin ya ngap bat ya ka bangin ya shashkor shuangin poi ha kaneka khubor nga ai khublai I pi baro ki para bangai be baro uwei puwei uba shashkor uba ngap jang kaneka por haga kerteng ke bathiang bat ke baim ke badan bor ke jang utrai jingi bolong Jesus Christ nga ai khublai I pi jang kaneka por tungina pai shia kaneka benta ke bangi penyang nong rim naga ketien ke jang ublai pila bani shiman talang bani puson lang bani perkhat lang bani puli lang hagane ke por yagane ke ketien ke bakhoi bat ke ketien ke bakentang ke ketien ke baim ke jang utrai ke jang ublai jonga jang pi bo ulang Jesus Christ kata kadai naga gospel jang Yohanes khat wei lenang da khat ke balai peusan ki ketien ke belingkot ki ketien ye ke pila ban splendid yaki ki ketien ba pila ban ken mau I yaki ro ke ba angkum ni jisu ulayam jisu ulayam uyam bakane ke jingyam ke jong jisu pi puli yang tu pilam uyam na ke banta jong Lazarus Henry ngaku aban ong ye pi menta bakane ke khatin ge jong belai ke keren ning kong ye ke jingem jonga bat ke keren ning kong ye ke jingem ke jong pi ke keren ning kong ye ke jingem jongi wei po wei uba nget ye ka uba pediang ye ka uba I ye ka ke keren ye nga ke keren ye pi kini ki kintin ki mi na ublai kau mutba ublai ukran ye nge mutba ublai ukran ye nga ukran ye pi ngap ini kintin ke bau jisu usai badu angkum ni yanga ye pi wei poi bar kini kintin ki kran yang ik amba jisu uyam na ka banta ka jonga jisu uyam na ka banta ka jompi balai bau jisu uyam na ka banta ka jonga balai bau jisu uyam na ka banta ka jompi kadau kalong ka bau I kadau kalong ka ba kata ka dok nut ka jengu kalat phe lut hani pitip ne pide ke bakor do pitip ne nyidei pide kita uta ka dok nut ka jong ublai kata ka jing kalat phe lut hani ke bangai ki khon ke be ke chong ublai uyam ne ka banta ka jong uyam namar ba usngusun ai yana usngusun ai ya pi uyam namar usngusun ai yangi uyam namar ba uisnai yana uisnai ya pi uyam ne ka banta ka jong uisnai yani usngusun ai yana usngusun ai ya pi uyam ne ka banta ka jong jisu uyam naka banta ka jong usngusun ayani uisna yani balai ko penlong yo try kumta pitip na ublai jingi ulong ublai badap na ka buram ubakwa elaka jong ki khon ban pensyong ki ha ka buram handre ki khon kim tre ban syong ha ka buram ka jong uyam usngusun ay une udah utau utrai jangan dekat jing jangan jong pi une udah utau kupa jangan kata jing kau bam jukot une ulang utau belai buku pa bah beneng jangan jong pi jisu udah ubelai ukupa ubah beneng jangan jong pi ukupa ka jing kau bam jukot ukwa uyo I yanga uyo I ya pi bangi pong ki sok ti jot hari kuat ban lau ki sok ti jot chang
Ukuak ban pen pong ini kita ki sakti ki bapaha. Ki sakti li ki jong. Ki sakti ram ki jong. Kita ki sakti kun sim ki jong. Ukuak ban pen pong yang. Kuak ban pen pong ya pi. Bun sen ni sai la. Bun sen ngim ngap. Bun sen ngim syashkor. Bun sen ngim pediang. Ia kajing terwa i. Ia kajing terwa sngobha. Bat kajing ai sngobha. Une ukpa jonga ka jong pi. Henry de te kadau pen long ya u. Uyam naga bata ka jonga. Uyam naga bata ka jong pi. Namaru snyo sunai. Namaru isnai. Ni kentai bun sin ya ka bakordor. Ni kentai. Ia katakan sakti kun sim. Ia katakan sakti li. Ia katakan sakti ka bakur. Bun sin ia kentai. Uyam. Uyu i bangi long kita ki betengit. Uyu i bangi long ki breu ngam ka kti. Namar ka dok not ka jong ukala the ka jing e hangi. Ngide kita kata uta ka dok not ka jong ubelai. Ukhot e. Bun sin nyam sha skor ka jing khot jong belai. Bun sin nyam ngap ka jing khot jong belai. Ukhot e baka jing khot ka jong ukwa ban pen som yang a. Kuak ban pen saj yang a. Ukuak ban pen khoj yang a. Kumba ulong uba khoj. Ukuak bangi long ki khon jeng u. Ki ba khoj. Ki ba klam tengit. Ki ba klam pop. Ukuak yang a ipi. Bangi long ki ba khoj. Hare bun sin nyim ngap. Nyim syak skor. Ika jeng khot e ka jong trai. Pelong yo belai jonga. Kalau pelong yo belai jongi. Uyam na mentah ke jonga. Uyam na ka mentah ke jong pi. Ko ken men ki para ke be ki jonga utrai jisu. U jisu yam na mentah ke jongi. Na maru ya ngau je fi. U kuak ban ai ngai pi ke subtili. Nga terwa. Bat nga kentu ya pi. Tongin ya syashkor. Bat tongin ya snap. Tongin perit ia lah de. Tongin pendam ia lah de. Hakmat jong. Pendam lut ke jing em jong pi hau jisu. Am try. Shisha ngayo i me i janga. Shisha ngayo i. Baka dok not jom me kalat lut hangi. Shisha baka jing i ke jom me kalat ngat hangi. Me terwa yang me terwa yang ke jing em ke babah. Ke jing em. Ke jing em ke pernai. Me terwa yang ke saktili. Me terwa yang ke jing suk. Me terwa yang ke beneng. Me terwa yang ke syukisi. Me kuat belong itu ke kunsil. Bun sin ngam ngap. Bun sin ngam syashkor. Ngasai lah ya me. Me yam na bentaga jonga. Me yam na bentaga jongi. Hallelujah. Hallelujah. Kau ke para bangit be. Tongin long na dok bentang. Yen kup nok ki sabtili ki jong try ke bau ais ngau bahai ni. Yin em nok ka GM ka bakoi. Tongin long ki khun ki bakok ko. Ki khun. Ki basap. Ai begin long ki khun. Ki pen ngau bahai. La ka jong kudrat. Hallelujah. Oh jisu. Me yang jisu. Me yang jisu. U jisu. Uyam na kabanta ka jonga. Uyam na kabanta ka jongpi. Uyam na kabanta ka jongi. Kadaw ko long ba. Kadaw ko long ba. Usngaw sun ay. Isnay nga. Isnay ya pi. Pitip hi. Piday. Kita uta. Kadok not ka jong ubelay. Kajing it ka jong ubelay. Kala te lot ange. Ni long kum ne pi long kum ne. Da kajing it ka jong ubelay. Ngalak ban long kum ne. Ublay yo ban kerkhui pi barok ki para bangai. Kin men ki para ki be ki jonga. How try Jesus Christ. Ublay yo ban kerkhui fi. Un kerkhui ngi barok lang. Namanta ka buram ka chungo. Amen.